khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi, ha ka sngi Palei u la kular ban shim ïa ki sienjam kiba kham tyngeh halor ka jinglait tuh ki kot jingkylli ka exam NEET. Ha ka dur khih ba u la ring hi ïalade ba la pyllait ha ka X, u Myntri Rangbah Duh u la pynbna ba ka kynhun myntri jong ka sorkar pdeng kan shim ïa ka draft bill kaba ai ïa ki fast track court bad ka jingpynshitom kaba tyngeh ïa ki nongleh bymman. U la ong, nga la pynmih ïa ka jingbthah sha ki tnat ban buh ïa ki fast track court. Ka liang pyrshah ka la dawa ban pynhiar shuki noh ïa u Myntri ka tnat pule puthi u Dharmendra Pradhan bad la ïoh ruh ban ïakren ïa ka jinglait tuh ki kot jingkylli ka exam NEET hapoh ïing dorbar kaba dang ïaid mynta, ha kaba ka jingïakren ka long kaba khluit bha bad ka la don ka jingïakhih hapoh bad shabar ka ïing dorbar. Ha ka dur khih ba la pyllait hynnin ka sngi, u Modi u la thoh, ka jingleh kaba kham pyrkhing pyrshah ïa ka jinglait tuh ki kot jingkylli kan wan ha ka kynhun myntri lashai ka sngi. Paralok, nga tip ba ka jinglait tuh ki kot jingkylli kam dei ka mat kaba rit na ka bynta ki lak ngut ki samla pule bad ïa ki kmie ki kpa jong ki, ka dei kaba pang nud haduh katta katta. Bad dei na kane ka daw ha kine ki ar bnai shiteng naduh ba la lait tuh ki jingkylli, katto katne ki sienjam ba donkam la dep shim, kiba don kti ha kane ka kam ki la shah kem bad mynta ki don hapoh patok, la ong u Modi. U Myntri Rangbah Duh u la ong ruh ba ka jingkitkhlieh ba donkam bha jong ka sorkar ka long ban pyntikna ba ka jingpynkhreh ki khynnah baroh shi snem kan ym sep ei kai. Ka dei kaba donkam ban pynlong ïa ka exam mardor. Ka sorkar ka la pyndonkam ïa ka bor jong ka ban pynbeit ryntih ïa ka exam na ka bynta kumba 22 lak ngut ki samla pule ha ka por kaba lyngkot eh. Bad dang ha kine ki san ne hynriew sngi, ha ka 19 tarik la dep pynbna ïa ka result, ka khubor jingkmen jong ki samla kiba la leh bha ka la long ha kylleng ka ri. Da kaba ban jur ba ka sorkar kan ym sangeh tang hangne, kumta u la ong ba u la bthah sha ka tnat ban thaw da ka fast track court. Ka tnat ka la trei khlem shongthait bad hynnin ka miet ki la pynbiang ïa nga ïa ka draft kaba kynthup ïa ki kyndon jong ka fast track court bad ki jingpynshitom ba tyngeh. Yn sa ïatai hapoh ka kynhun myntri mynta ka sngi, u la ong. U Modi u la ong ba ym don kaba donkam tam ban ïa ka jingbha jingmiat bad ka lawei ki samla pule. Kito kiba thmu ban pynma ïa ka lawei jong ki samla jong ngi kin ym lait, u la ong. Friends, मैं जानता हूं कि पेपर लीक ये कोई मामूली विषय नहीं है। लाखों विद्यार्थी और उनके अभिभावकों के लिए बहुत ही पीड़ादायक है और इसलिए पेपर लीक घटना से अब तक पिछले ढाई महीनों में अनेकविध कदम उठाए गए, गुनहगारों को पकड़ा गया है, वे जेल में पड़े हैं। हमारा सबसे महत्वपूर्ण जिम्मा था कि विद्यार्थियों का एक वर्ष बर्बाद न हो, तत्काल परीक्षाएं लेना बहुत जरूरी था। सरकार ने अभी पूरी शक्ति का उपयोग करके कम से कम समय में 22 लाख जितने विद्यार्थियों के एग्जाम हो जाए, इसका प्रबंध किया। और अभी 5-6 दिन पहले 19 तारीख को रिजल्ट भी आ गया और देश भर में उत्तीर्ण हो गए विद्यार्थियों की खुशियों की खबरें भी आ रही हैं। लेकिन हम वहां पर संतोष मानने वाले लोगों में से नहीं हैं और इसलिए मैंने आज fast track court के लिए विभागों को निर्देश दिए थे। आज विभागों ने लगातार मेहनत करके देर रात मुझे मुसद्दा भी दे दिया। Fast track court और कठोर सजा के प्रावधान के साथ का ये मुसद्दा कल कैबिनेट में चर्चा होगी। कैबिनेट के साथियों के सुझाव के बाद उसका अंतिम रूप दिया जाएगा और सोमवार से संसद का दूसरा सप्ताह शुरू हो रहा है, तब जल्द से जल्द उस बिल को सदन में पारित कराने का प्रयास किया जाएगा।